Hadin kumbakat tu kanik kenta ai jo kejing persya jong ka kenhun jong ka kong Angela Rangan bat ka kong bailin pertu ya kejing pen khalai nusip jong ka Shillong Municipal Board ban yo ik number ban yo syong ha parking lot muda na kaliang ka kong bailin pertu ka badairu ka presiden jong ka kenhun kinong song di manan kabala tip kerteng kum ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kala pen ko ngu yala di bat jit no yo number ban yo syong ha katei kecaka nagaleng ka kong bailin kala jit yo number hane ka janmit hadin ba kala kham jai jai bat kham du na breu hapo muda kumban supun kan mau ba ka kong bailin pertu nengkong kala wan ban pen pawe kejing persya halor kejing pen khalai no sip jong ka Shillong Municipal Board ya gi ba syong di jing de hanrai ha ka ba khaddu ka kong bailin ka hap hi ban pen dem meladi bat wan shakmat ban jit ya uslip ban yo number ban syong ha katu kecaka ha gani kejing jit yo number ka kong bailin kala yo number arspa arpo Kita lah ya.